Ki bor pynïaid district jong ka East Khasi Hills ki la rai ban shah ïa ki seng saiñ pyrthei ban pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha ka sngi ñiew vote jong ka Shillong Parliamentary Seat ha ka 4 tarik u Jylliew, bad ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang ba la pynïaid da u Deputy Commissioner u S.C. Sadhu bad ki seng saiñ pyrthei bapher bapher, ki kyrtong bad ki nongmihkhmat jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ka Bri Hynñiewtrep ha ka kamra treikam jong u mynta ka sngi. We have taken enough measures to ensure that these victory processions should not turn out to be should not lead to any of the untoward incidents. So that kind of measures we have taken by, in fact, closely working with all stakeholders, including the political parties and traditional institutions and other stakeholders, so that we will ensure that no untoward incident mars our entire election process. Da